Hakini kisngi ke bamenta ngia tanam ke jabing banyak keren. Siapang ki kam bamsap bampong hagine ke jela ke jongi. Bat haki weik bat ki benta jonggeri India. Dan gitu ki bak nyum ya ke kam bamsam. Dan bat ki bak keren syutia. Da ka baong baka bamsap ke yarengkat berkesabang. Namar ke jingher dor hadu kata-kata hake imlang salang. Dan ki baong bahakini kisngi. Kim juya keren syuk siapang ke corruption. Henry kilabun bayi keren ya ke commission. Don tang kindet ki balong da shisha banwan ra. Ya kata ke jinggela hagani ke puar ke bamenta. Hapdeng kene ke purtai ke badam da ke kambam sap bampong. Bat ki bakmento ho ya ka basyo Ladon uwei pat urang ba kasi. Ubala ke lalong ya kata ke nong muna jong kahok. Hakaba kwa setia banyo ya ki da kata ka jingyo ka bamhok lane ka bammi da ka sep lajong khamtam ya ki tiar ka bashutam namadan nei na ki ba usham klam da dei pat ka tiar ka jong uneu rang ba ulong tang unong nya taksi hakaba ulayo tam da ka wei ka taksi jong ya ka wei ka bek pisa ka badan pisa ndriu haja tingka Udai ru urang ba kasi bat ngam kwa bat penpau ya ka kerteng bat ya ka snong ka jong tang ba udai ba kamai kali apo nong ba shlong Uneu rang ba ulayo ya ka ne ka pisa na ka taksi ka jong ha ka ba ladon uwei ubriu ba penhap ha ka por ba usyong ha ka kali ka jong ha ka jingshisha ulong hi tang ma marwei ba kamai ban pendap ya ka long ying long sam bat uladon ru laki khon kikti Bat Henry hapedengkat kata ke jings kam jingmut ke jong bat ke jing perkat jong kata kalong ba kalong kabam dei ban shim ya ki ki badai ki jong ki wei ki bom dei ki jong la jong ki knang ban la ban pen pai biang ya kata ka bek pisa sha utei ubaja ine iba rengkat ke ying ke sem ke jong ila ai ha ka wei ka kot khubor jing pen bana ha ka kot khubor da shilong time Lem da sngau wat ban penlut ya kata ka jing siu na ka banta ka jing pen bena lani ka advertisement. Hadin bala penmi ya kata ka jing pen bena laong bon ngut ki balakam ya kata ka bek pisa. Henry kita ki nong kam kim shimla dei setia ki terai hok jong kata ka beng lala ban pen shisha ya kene ka benta namar bahagata ka bek pisa ka don ru ka dur jong uta unong penja bat ka kerteng jong uru ka don tang ba shimla dei setia ubadei ukasi Henry udei pan na uwei ujai benriu bat na bar jonga jela jongi kumta ki babun ki lakam ya gane ka pisa da ka bakam thok Henry kat kum ki document ki badon ha ka te ka bek pisa lala ba pen shisha ba kita ki bakam kim shimla dei setia ki trai kumta namar ba une uba penja ya ka bek shimla wan shu banwat ya kata ka pisa Kini kibahaying rengkat une orang ba kila ai biang ye kata ka jingpen bena hakate ke ju ke kot khubor sa shisien Wat lada ki haban lut biang ye ka bai pen bena sa shisien nalaga jong kapla Henry ki klem ngau bat ki klem benut ye kata ka baro kumta parlok halor ka ni ngau thu shisha bala khamnyar ki briu ban long kum ni Henry ka jingle jong ine rang ba kasi jongi kalalong kanuksa kababhatam yanga bat yepi hamtam hakini kisngi kibamenta kibangim da snow pair wat ban bam ya kabam dei ke jong la jong ka umsap ya kabashuyo nang ne nang tai kijing pen bana kibakum kine kilong kibak hamyar ban sham hakikot khubor namar kakum kine kisngi kibabon ngi kwa tangya ka kumta lengba kene ka khana kejong uneu rang ba kasi kan long ru kan nuksa yang abat yepi bangim dei ban kwa ya kejong kiwei namar bakano kanu kaspa ka bang yo da ka bamhok kalut ru da ka bamhok teng teng ka don ka puar ha ka bang yo atam ya ki tiar ni sngo kumbala dangi shim ya ka amlelei la de ka biang bai Henry ya ka ne ka benta kamlong ka badai don ru ki puar bangi perkhat balai ngin pen phai ha ba yo atam ye kitiar ne ka pisa namadan ne nakali
Tharai ki wei ki bayo tam ye ga jongi kin pen phai hi lada ka dei le ka pisa ho oi ban jubab ye kata ka kham e namar setang kat tukat nengot ki ba pen phai kham tam lada ka dei le ka pisa Henry wat la kata kamlong per ka badai ban chim keput keliang yano re yano bat phimla ru ban yo keput yo tu ba chim ye ka pisa kumta phi keput pat ye ki wei ki bom dan daw la dangim pen phai Shubu menta ya kapisa ka jong phi latu danga la ne la yo ai danga nga klempen phai umta la dama phi pat hiyo sa ya ka jong ki wei bat kita ki wei phim don daw bat nga umta kan kalalong ka bam dai namar kano ka ba phiale persha ka bha hi banam dan kano ka khpon kano ka kamai ka ji kapisa ka bangyo klem ka sam bat ka hak ka badai banyo Kalau druk kemasya rong islading hakal air jong kamariang te parlong nganget skam kalong ka basngo tenat ban yo sngo kini ki khana kublai shibon